Te ha kaba nyngkong eh nga sngew ïa kaban ainguh ïa U Blei ba la ai ïa ngi ïa ka met kaba shait ba khlaiñ. Bad kumjuh ïa phi kiba peit lyngba kane ka video kaba sa phah sha phi. Te kane ka long ka jingpynshai haba ïadei bad kane ka jingkoh phai dohkha jong ngi. Te ngin ïaid hi shakhmat kumba ngi la dep ban thad hapoh ka YouTube, kane ka poster bapher bapher. Te ki don kiba phone ïa ngi na pdeng haba ïadei bad kane ka lucky draw, ki ong Bah Sahtun, nga sngew ba phi pynlehkai ïa ka lucky draw ha ka 3 tarik. Te nga shu pynshai paidbah ha phi lyngba kane ka YouTube kaba pher bapher kaba ngin sa phah, ki channel kiba pher bapher kaba ngin sa phah sha phi. Te haba ïadei bad katei ka lucky draw ngin pynlehkai beit hi ha katei ka 4 tarik, ka dei ka sngi khwai. Te khnang ba phin ym sah ha ka umdum ngan shu pynshai kumta. Te ka mut don kiba phone na pdeng jong ki paralok kiba sngewtynnat haba ïadei bad kane ka lucky draw, ki ong ïa ngi Bah Sahtun, lada ngi ïoh kawei lane ar tylli haba ïadei bad katei ka prize kaba nyngkong, te ngin shim da ka kali kawei ar tylli lane ka pisa ba tam kin ai ïa ngi. Te ngan shu pynshai hangne khnang ba phin ym sah ha ka umdum. Haba ïadei katei ruh mut ngi la dep ban thad hapoh ka poster. Brand new Alto K10, saw tylli lane pisa 15 lak, bad uno uno ba ïoh lane kano kano ba ïoh kin shim beit saw tylli ka kali, lane lada kum treh ïa katei ka saw tylli kali ngin ai beit da ka song pisa kaba 15 lak tyngka. Te kaba ar ngin ai da ka Alto K10 lane 3 lak, te kaba lai da scooty lane 1 lak, ba saw da scooty lane 1 lak, ba san ruh da scooty lane 1 lak. Te haba ïadei bad kane ka kali, lehse khnang ba phin ym sah ha ka umdum, kane ka long ka jingpynshai khnang ba phin shai haba ïadei bad kane ka 4 tarik. Te ïa ka kali ngin ym rah wat tang kawei ruh shane shapung. Ngi la dep order lane ngi la dep booking lypa ïa ka, bad ngi la dep siew cash ruh ïa ka baroh. Te kino kino na pdeng jong phi kiba ïoh haba ïadei bad katei ka kali, lada kino kino kiba kwah ban shim da ka kali, u briew jong ngi la don lypa ïa kaban ap shane shapung, lehse ïa don kiba kwah da ka kali. Te ka mut ngin leit ban ïalam beit ïa phi sha katei ka showroom kaba ngi la dep ban book ïa ka, kumba ngi la dep ban book ïa kine ki taïew ba la dep. Te ka mut haba ïadei ïa ka kali ka mut nga tharai phi la shai bad phi la sngewnguh thuh ba ngi la dep ban booking bad ngi la dep siew cash lypa baroh. Te ka mut lada phi shim da kali phi dei ban leit shim beit shapoh showroom namar u briew jong ngi un ïalam beit ïa phi sha katei ka jaka. Bad haba ïadei bad ki volunteer jong ngi, te ngi sngewkwah ban pynshai kumne, ngin leh hi kumba ngi ju leh barabor, phi ju i ba ngi shim ba ngi pynlehkai, ka mut ki volunteer jong ngi ki biang beit hi bad ngi leh beit kaei kaba bha tam na bynta ka jong phi. Hooid ngi sngewthuh ba ngi lut, hynrei na bynta ka jingbha pat jong phi kum ki paralok rawon, ngim banse ngin hap leh beit ïa kaei kaba bha tam na bynta ka jong phi. Te ngin dang ïakynduh pat ha kane ka 4 tarik bnai ba 7, 2026. Te khublei shibun, khublei shibun.